Ka senjuk kinong sinong opal Shillong kila takran teng National Highway Infrastructure Development Corporation Limited hor ke jing suki plat ya jing tray ya surok full lane na silpi sya opal Shillong ke balawan ra ya jing dahang kali ke basel kai hakate ke tan ka senjuk lembat ki officer ka jila hak step si baar ka khanyo tarik ujilio ajal pesan kila pelong ya jing juri blang ya ke surak na silpi sya laimer ban peitu ki jing ki bami na jing sina ya surak full lane Shillong Dauki National Highway hakani ki jing juri ka senjuk bat ki heso ka penpau ya ke jing bom ihun ho ke jing yaj suki plat ba ke jing tray tang dep lukam ya ke surak National Highway bala pentray da ka NHIDCL ya ne ke jing juri bala pelong ho ke jing kentu jong ke deputy commissioner ka Iskas Hill bat ki head officer ki bayadon lang ki kentup ya ki officer na ketenat PHE BDU Kamalim Block ke National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited bat ki pulit traffic uba tosan maha marwen BDU Kamalim Block wayalam ya ne ki jing jurip waong ba ke jing jurip ka sedang nadu ke performance step na ke jingking silpi bat ya teta sedo lumau ba 101 area bat penkut pat halaime bat wa penpau ba ya kene jurip la penlong hadin ba kadon ke jing ut nagi pai ba halo ke jing suki plat kene company ban pentre ya kete surak ba wanra ya ke jing jong ki pai ba hakale kawan kum ka senjuk jong jinong kitam jong ka rabak Shillong jong opor Shillong ka ba ka mensim ka ba snokia ka meeting ka ba ngila dep long shen bat ngila pentemai jinong kitam jong ka senjuk di ka isu ke baning kongdu ka ba ngila sim kalong ban kendu ya deputy commissioner jong ke Iskas Hill Minin bangin lek rabun ki isu ke bedai ba kathan jong ka opor Shillong andre ke isu ke ba ning kongdu ka bakta ingi kalong ka jing sakun ne jing deheng gali ka balalong saba palat ka ba ni kum ki nong song snong jong ka thain nim la shu ban pediang ne ban chu ngam te ka meeting menin ngilayo ban ya kendu lang ka jing don lang jong jinang ba snong baro kinong kit kam jong ka senjung ka police department bat khamtam ya ka NHIDCL ki ba pentre ya ka ni ka project bat kumbala batai i video jengi ba ngilayo ban mon inspect mene hang dia po jengki serpi bat ngila pensngau ya ka NHIDCL ba kajing sedang jong ka traffic jam hapo opor Shillong kade kajing slow jong ka traffic hapo jengki serpi kamdei ba kadang sna ya katu ka side bridge ngre kani kajing deng kali kala dei mentala katu kani benai bat ngila sngo ba haki ba kani ya kade ka bagimla penpiang namar ba ka kam kalong ka basuki sebab palak kajing tre jongki kalong kabam de biang hadu kata bangila wan page di kimat la jong mene bat nakaliang jong kiru kila kubur hi namar bagimla pendap yang ni project kumba kila kular kenrei pat kumbala pensai video ngilayo pat banya selok baki bat kila pensngau i kajing aba mangi nakaliang kesenjuk pat ngila kular mengi trelang baki bat nara kidong kam kajing garap ngilang tiba kloy banya rap baki kenrei mene ngilayo pat ban pensngau yaki ba jadi ban pendap no syawut buat ban repair ya kajing stretch hang pia serpi hadu ang ni halai mer ang ni bedeso kanang bakat traffic kan long ka bakam kloy bat kesrok kan bha bat kibri gelak ban yat namar lengi cross ya karo lubong ni bagin let jinglet sesor min step for pra ndai spo buje tang sulit yang tulis khamat kesrok kala keluj na poi spo MES anjeli pom gari kana kala kham keluj ke traffic re hang ni penepet menta ka harwe bujero ka traffic jam kadang don be hang ni surok kalong kai ke jing ya ki nong snong jong kani ka than bat kiwe ki isu pat kemala batai video kedai ba ki line department ki badan hangni nak yang PHE nak yang traffic ru sila kular bakin persan ya kani ka jumpa stat ya kani kam hangni pa thani jongi bat yang ni ai publish sa video EDC ki department traffic police bat khamtam ki para nak kam jong senjuk bagi lai flight por kani ka por mangi don ka jing sngo kya hamin sem bani i ba ki nong snong jongi yang ni kin hamat ya kani ka traffic jam man kesni ngiwan mutasngi ngidon rengkat lang bat kisunjuk kirang pak snong bat ngidon lang ki officials ki bawan lang na ka PHE ki NHIDCL naliang ka office yung block development officer Milim ngiwan ban jurip ya kini ka surok ba pentrei menta limba ki NHIDCL te ladon kaptu kami ki jimujor nakaliang ka snong bat ki jinge ba ki syam maki
kalau kena gajing pentre jong kena surok te mana ngila sedang kedai beji kena gajing juret ngila poiswa hangte ha tika bridge Sherpi adin tapat ngila wan sa lumoba ngi poipat sa 101 area adin 101 area pat ngi wan adu kena poin mentah te ngila lap kibun kaptu kani ki issues ba nakaliang NHIDCL ba ki officials kila kular ba ki pendap kamtam man resolve ki issues ba ki kisam ki paj ba kawi kalong ba kala khamnya kamtam ru bangi pej ba ki traffic kala pentut ya kajing ya ki kali badru kala wanra ya kajing e ki paj ba ki bunsin ba kisam jing e lara kilet shilong lani kilet kinu ki jing tre jong ki kisam simpor ba bani le tang nakadaw ba khamnya ka surok badru ba kebun palat ke traffic mutasi wilayawan ngila don rekat lang bakisnong tinga aingu iborok ki nongkit kam jang kisnong ki bala don rekat lang bangi te mengi ngila kerpat yu NHIDCL badu ngila request ba uri ban pen kloy ban pentre kam ya kene ka surok kenang ba kan wanra ya ka kajing mentoy pat ba o kidon kalian ke NHIDCL su kibun ki issues ba mkiru ki syam kibun ki challenges ki problems tingiru na liang jengi ni kloy ban menyerap yaki panai kanu ko cooperation lani kajing tri kamlang baki don kap de polisi bun kata ni nagaliang ka block office de bata